U Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma u la pynbna ba ka sorkar ka la buh thong 240 klur tyngka ha kine ki lai snem ban wan hapoh ka Floriculture Mission 1.0. Da ka jingïohi jngai ban pynkylla dur ïa ka jylla kum ka jaka pynmih syntiew kaba khlaiñ tam ha ka thaiñ shatei lam mihngi bad ha ka ri. Haba kren ha ka jingleit jngoh ïa ka shnong Mawkriah, East Khasi Hills, u Conrad u la batai ba ka jingthmu jong ka mission ka long ban pynkylla ïa ka jingpynmih syntiew sha ka kam kaba pynïohnong, kaba lah ban shah ïa ka jinglong ka suiñ bneng bad ka lad ka mai jakpoh kaba neh. La plie ïa kane ha u bnai Lber 2024. Kane ka mission ka thmu ban pynmyntoi palat 3000 ngut ki nongrep bad da kaba ai ha ki ïa ka subsidy kaba 7 lak tyngka kaban lah ban pyndap ïa ka jinglut jingsep bad ka jingshah hikai. There are many farmers who are working very hard, and with a little bit of support from the government today, this is becoming a huge source of income for the farmers. And we will continue to support our farmers. We have tied up with different partners so that we are able to take these products to different parts of the country. Halor ka